ki parlong bat ki parabungen baroh nakaliang jong ka Lumshyiap Presbyterian Church ni khot sngewbha pieces sin bani bynta hagani ka Bible study jong ka balang ya ka ba ni ju penlong man ka singtho ding hagani ka por tingile puli ya ka gospel Mathaios ka nong ka saw hagi arfu itli ki jing puli adu ka ba angamut arfu itli man menta ka dai ka sin ka ba arfu wei pan pangi pdeng ban puli ya ka ni ka gospel ni puli khadu ya ka khot ka ba sabu fra do san phuwei ha ka bangi la puli si phang ka jing long ka jong new shakri bu bymman te kum ka jing ktiang din khan det kum ka jing pan kan mau ki de khot ba sabu fra do san phuwei jong ka gospel Mathaios ar saw ki kran si phang ka jing long jong tau shakri bu bymman kadi ki jing batai hi ki jong trai Jisu ha ka dur jong ka farsi ha bo pun kan mau si phang ka jing wan ka jong bakan nong ha ka por ka ba ngimtip bat ngimpoi prakhan te man cham te yo ni le pet ya ka to ka jing long ka jong ka bo don ka jing kwa ban bu tengi ki kata ka dei win ki jing long ki bangi la sham but kani ki jing long ka bu teng ka jong ka wan ra ya kini ki jing khot la ni ki jing ting yu bu long brio bu bymman te ni pet shu pat na lor jong gini dapat iru bo ulong brio bo mudur Mathaios ta sifang ke ga badan ha jing mut jong kunra jong kalong ka ba bangi ngin tip ya ka ma jing mut jong blai hrei kum ki kristan la dangi duai ktin jong blai ke tho shai bala ban sung thu ka man ga jong hrei uni shakri sim pansitom melody ban tip ya ka man jong kunra ban ula khamsung hun ban chu tharai lani ban chumut akadono jong bo kunra upentut lani Islam wan dan puli itu khot sau khandai ka ongkom ni hei ka sau fra rei la dau tau shakri bymman tiun ong hala ka dono ukunra jonga utut banwan tegani ka pen I ka baar ka jinglong ka jong pan anagani ba ulong brio umudur sifang ka ka bo bleu nani kunra jong uperkhan nani umut banle tegalong ka ba sngo mathamula ko igaliang bakum ki brio ngila banshu thrai bo o bleu nam ta hoi don ki por bo bleu sha ngi bangin perkhat kumta lagadong ki por ki bakham kham juat dan rei ki jinglong junu shakri ka long ba la don lupa kum kata ki jingmut sim da duai sim da perkhat kum no kai gaman ka jung kunra jung unwan lanu sim perkhat iki ktien jung kunra jung shobun mi banet ka jinglet ka jung bat lanu unwan phai lani kum nu unwan phai te ladangi perkhat akabede bat ka jing shakri stan bat trai Jisu ukran yagani ka farsi na ka banta jong ngi shakri stan number 2 ka kham thau shatahi number hagani ka lannong brok we ukran chphang ka Jingwanpat jong bat chphang ka jing yesam bat u jong bat ki brio jong te ha ka jing de bat ka jing shakri stan U Trai Jisu ubulong ukunra jongi uladap kran lupa baunuan kloy ngisam haka kitab ka bakhaddo jong ka Bible U Trai Jisu ong hadu sausin yi kan tien
hakmi ngawan kloi haga kitab jing pen pau kanong ga balai khot bakhat wei wong kini kentien haga balang Ephesus hakmi ngawan kloi to bat scam ya ka e ka ba patan bo no no ru unam sim ya ka pansingat jong pha dahni try Jisu kren kelum ya ka balang Ephesus ka bum thau hi ka mut bagi jingkran jong ka dei ka balang hi pro ko wei am dei tang ka bo jiet ino simat hakalan nong ka bakhat do jong ka kitab jing pen pau try Jisu ong jini kentien hado laisin haga dukhot ka ba nyau ong hakmi ngawan kloi suk utaw bo yai sumari kitien jong kani ka jing thu lupa tu ong ngawan kloi ba ukran se phang ka jing don kam man sumari ka kitien jong ka jing thu lupa jong kani kitab hoi bat ngedru bo kwa ngingin kan mauru ya ka jing thu lupa jong ka kitien ublai baroh ko wei hakan dukhot ka bakhat ar bat ka sien ka ba ar ong hakmi ngawan kloi bat ka nong junga ka don lam bat nga ban ai nong ho wei po wei baroh kat kumbalong ka jingle jong ti hang ni try Jisu upan kan mauru bahabo unwan ra bat ka nong kata ka dei ka jing sisya banang tapat hakabak khot ka ba arfo hakikan tien ki bakhat du e hi ki bo try Jisu kren hakani ka kitab jing pen pau yones tho kumni utaw bu fly kini ki ru ong shisha ngawan kloi wadu yones usabeteng da ka tho pat amen to one try Jisu dani maranatha tigini kentien hado laisin wong haka ka lenong ka bakhat do jong ka kitab ka bakhat do jong ka Bible kata ka pen i ka kedo wingi baklong ka badan kam bangin bo jingmut ba ka Jingwanpat U Trai Jisu kala nong hagono gono ka por namar wong ngawan kloi ka jing khan ka jing kloi kat kum ka jing khan jong om kat kum ka jing khan jong ni takadaw mangingi hap mansu abet mansu pen khrebet lada kadai kat kum ka jing khan jong ni te unjin daw aban wan ru rei kani kadai kat kum ka jing khan ka jong dan rei namar bangim te kum ta ni hap banong ready ban namar bakidei ki kentien ki ba ong khadu daga jing tho hoi ki don teng ki breu ki bi snow ki ktin bu kran try Jisu ki riu khoi ki por ki bla rei kani ka bangi ni puli hangi kadai ka bo ong bat ye ka bala tho ka ktin ka jong blai bat ki long ki ba ki kentien ki ba khadu e ki ba don record ye ki jing kran ki jong try Jisu hangi ki breu da ka jing tho tenga try ka long ka badan kam mangi in sim khiai ki ni kentien te nre ha ka jing mut jong ne u breu u ba uni shakri u bymman ni i ba kamdan ka jing sim khia sepong kunra ju lon wan dano u khen sting kam sim don ka ta ka jing so ban sim khia ek e bo try wong te nang ni rungi i ba ka do no ju ka jingai now kanra ju te namar ba ka do no jong ka jingai no kunra ju ka penlong i u bun mudur lai fujat sepang kunra ju bat gumta patiau ko sepang ka pen sngewbha yu kunra
reu kham perkhat ya ke jing pun sngewbha ladi bat sedang ya ke ban muduri kiwi ki bomi dei bu kamon ke jong blai ki bangin sepuli pat akat khon ka pas sau fu khandai ujiet ban ringdur dakumwei pat shphang ke jinglong kunrat la jong haga jika bun persyang smart ban sungthu bha ekamon jung bentip ekamon ke jong trai jisu kamon ke jong play kadon kam mengai phi bangin long ki bhajan bat u ke jinge jan ke bahdu kum ke jinge jan si parlo haga gospel UNS kelong ke bakhat san ke khot ke bakhat saw trai jisu ong ki sanran kumni ma phi long ki lok jonga da phile kat ki banga hukum manga ya phi digini kentin kimot ayu kimot bangi ladangila banda ikaman ke jong trai jisu ani katta kat banginang la banda ikaman jong katta nginang jan shu nginang jan bat u kum ki parlok ki jong berkata ko wanra ya ke jing seiso ke jing em jangi namar ngila ban da ki badan kam ngila badan kam mi ka por jong ke jing em jangi ki badan sia ka dor ditanggi bre ki betip ke man ke jong blai ki ba yo sisa ban pan kam hok e ka por jong ki ya ke jing em nomor ba ki atip ke ke badan kam bikin ne bat kum ta ki kantat no ki bagitip ki long ki ban selen ha ke jing bishar ke bom jikut ke jong blai te kata ke jing dei perlok ke bo trai jisu kran bagi senran ke kedau ke jing jan mat ke jing jan ke mi na ke jing le ikaman ke jong blai dan reu shakri bymman sim lajit ya ka ban tip ikaman ke jong kunrat ula jit penban ban sumudur ke ikaman jong kunrat sim la pensito mili ban tip ikaman jong kunrat wat ka bola tip lu paru sim na pensito ban le te ya ka banwan re ka banwan le lei sim la pensito mili di re ula su khampan aram mili di dakaba syutharai bo kunrat unwan slam kumta ukut haga bo mudur dakhongpong ya ka botmu sisa kunrat ju nomor kunrat ju utmu banwan kloi kat bo ne pat umudur ani umut akadono ju bo kunrat unwan slam wong kunrat junga upentut haga jika bu nong haga donut ukunrat junga ulajan wan wong penban ukunrat junga upentuat banwan habangi nujor ya ke jinglong ke bam dakumui pat ke jong shakri bayene jong blai isam ke nuksa ho apostol Paul ubayai bo jingmut bo trai jisu ulajan but upun kan mauru igi parabungin sifang kata haka sithi siginong Philippi lenong ke basau khot basan tho tu ai baga jing yesha jong phi kan pau haki brio baroh U Trai ulajan kata kadai ka badan haka jingmut jong apostol Paul bo trai jisu ulajan bat komtaru im dagata ke jingmut utrai ki kam ki jong ki jing thumu ki jong ka dono jong ka met ki jong ka man siam jong na tong sidong im daga jing perkhan bo trai ulajan wan bat
kata hi kala longpat ke jing seiso ke bakrau ya ke jing im kristan jung te kini ki lightly ki jinglong ki bangi i ke jing boteng kata ke jing mudur ke babakla sifang try sifang lo try ke jing bom tip ya ke man ke jung try ki wanra yau new shakri ya ke nam dani ya ke jing ting bo long shakri bymman U Trai Jisu hi wala ai kini te ka bai dei ba ke jing im jongi ru kadon kam bangin pusan bahai kini kentian jong Trai Jisu kamtam ke bo ong ulamut ka donut ka pun kan mau yangi ba ka donut jongi ka long ka telong ka thamai jong ki baroh ki bami pan shabar ka jing im jongi haga kitab Jeremia ka no bakhat nyu khot bakhandai ublei ulakran ikini kentien kadonut ka kham syukur bani ki baroh bad kalong ka bas new khlam jing kerman we ubala ban itu eka bala pdeng ru khot ka basifo pan ngau try ubayit ya kadonut ubatunju iki khlai kat ban ai we baroh kat bakum kilenti jung kat bakum uso ki jingle jung kumtangi dei ban fikir bha sifang ki jingmut ki bami ka donut ki jongi bayo ki alam baklai ki jing im jongi bro ko wi kum bakala jai yo to shakri bymman U Trai Jisu pen kan mauru haga gospel Mathaios kal nong ka bakhat san ke khot ka bakhat phra khat khandai baga basniu baroh kami na ka donut ka pentingin yu briu kami na ka donut ki ktien ki basniu ki jingle ki basniu ki mi na ka donut tegani ka penkan mau yang ai fi baga donut jungi ka don kam ya ka ban pikir bha ban sumar bha kumong ka kitab proba kalanong basau ka dekhot ka bas sau Hei ka dekhot ka bar fo lai kentien ka thok ni to ri khom ila ka donut da ka basumar nabana ka ki wan ki jingmi ka jingim tehba ni sania hau blei na ka banta ka jing penya ya ka donut jongi kanyada ngi sibon namar lada ka donut jongi kalong ka bymman kalam segajing segajing bymman kandan kejing tharai start sifang gamanu blai kamalong nu shakri kandan kejing kentat ya ke batip sai kadar ya ke platip luparu kaman jung blai kandan sakajing sedang yat persya ya kaman ke jung blai kandan sakajing long kabasu shakri tangdap kajing shakri ke batang nang sla tangka nam gum ki shakri nrei om ki bashakri sai ublai nrei ki bashakri penban ya kamaladi kandan ru kan sasdang ru ban kata ya kajing idei jungi bat ki paranong trei bat kamunra kan kata kan penmi ya ki bapen susi haka balang ke jong blai tagadau ka dono jungi ka don kam mi kini jing sumar ko ong kita prabha ni don kam menduai mengaba fi habangi khiman stab ban ong atrai tu yelam mi ka dono jonga hagi jing thmu jongka hagi jing pusan jongka hagi jing snow bat ki jing yo i jong sipang jongka sipang ki bangi ngi kendo ni syam ngene gi jingim
hagi jing pusan sifang kaman jong mi bangan tip syai kaman jong mi bat kum ta doktor ladangila ban yai kenmau ban buti ho blai la ka jong ka donut man ka step yala ka jong ka man sim yala ka jong ka jingmut jing perkhat yala ka jong ka met bat khamtam ko mangi puli hang ni ya ka donut ngin yo ya ka ta ka jing snushem bo blai unyelam bo dunya dai ni na ki jing pusan ki bo bakla Apostle Paul abo tho siginong Kolosai hagajing long Kristan jongki kabadang lung wong nagabanta kata mangiru hadu kani kasngi hadu kata kasngi bangelayo sngo ngimman thatshu ban duai bat ban pan nagabanta jongfi bon pen dap yefi daga jingtip sifang kaman jongu hagajing start bat kajing siampang bakenjam siam baroh bafinyat kumba daybiang U Trai ya kaban pen sngewbha baroh daga basaiso hagajing la babha baroh bat daga banang roi hagajing tip yu blai tengi I nadu kapor jong Apostle Paul hi bo pen isai hang ni badan kam man duai ban tip ya kaman ke jong blai ban pendap ya ka donot ke jongi ya ka jingmut jongi da ka jing start ka ban tip ka ban siampang ya ka man ke jong blai dekat no tam ni ruk ni dan kam kini kisngi bangin duai au blai baga donot jongi kan ya dei bat ka man ke jong haki ki baroh te kani ka tayo ko ban wan pat in sa beteng ban pet ya ka jinglong sisyo pat ika jinglong jong ni shakri bymman ka bapau sebar pat pdeng ki parabrio nile puli hadu menta ika jinglong ka basipo jong ka donut ka banaga ni ka jinglong ka basipo ki sami pat kita ki jinglong hagi jingede jong pat bat ka basabar tu bleun kerkhu ika jing puli jong ina ktien jong namenta ke buram ke jong amen tongin ya duai a try blay bo kpa jing yang bhabning ni aingu emen menta ke ktin jumi sen pat bamala ai ni bangin puli gumni tukur khu kan rat ki baroh ki bangin puli bagin long a try ki ban tei sai ye jing em jungi khamta ma try ban pan thamai pat ka dono jungi bangin light a try na ka ba mudur na ka ba mud ka dono jungi ki bom dei sifang jomi kumbo ni shakri bymman ulamut bau kenrat un pentut banwan plat jingi kenrat na ka jat na ka ju kerkom long ka donot ndrei ka donot jungi try to try to penthamai to weng ni ka bymman ni ka bom hok baroh na ka donot jungi ni song thu a try bingi nong tangi nong pop pat bunsin ka donot jungi ka be ya ka do kan rat ka jinglong do jungi ni ka perthai ka jingkan shot jong suitan bat ki mensim bymman retry melong blai badan bor halor jong ki baroh medon ka bor try ban sinshari ka donot jungi shimingi try penthamai pat ingi penlong ingi ki brio ki ba me sngewbha ban penan kam kumutau shakri u bayene bat ubastan bat a try plat ingi na ka jingma jong ka ba mudur ki bom dei sifang ka man jong me ri rap ingi ban ye wat ban tip ka man jong me hagi jing duai ki jongi try to sneru banang kerkhu ingi ka bangidang puli ka ni ka bynta ka badang sa sifang nu shakri bymman hagani ka teo ka banwan kerkhu i we try ble simbta numba ka ni Bible study kerkhu i yengisam baroh try Terus ngoku pa na mga pani kini katang Jesus Christ. Amen. Hagabuhay no ruto ay bagajing ay kabatap biyang kajong tribe nung panimbi jong Jesus Christ. Kajing ba kajong bleu ko pa
lam bagi jing slok jong sim khoi kin da shongkar hai lam bat ni baro bat kum ka balang hi hang ni lumshyiap hoi kirungi tu ke badan hang ni bat kaleng serlak perthai menta bat hadu halak taru amen.